Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Ketenat Pulit ka Khmih Lynti bana ka Bynta ki lai hajar Tylli ki kam Pulit ki ban salat hau ni usnem mang tingka la Khmih Lynti bekinong Thep kam kinam duna ya ka lai lak Ngut patna ka liang ketenat kan thung de ki kenhun ki bana bar bekin penyat ya ka jing penrung kam ya ka bala thmu ban penlong da ka jing khuj tani transparent recruitment process. Kini ki kam ki banlong ki day na ka Bynta ka kerdan sub inspector constable bat kiwe. Henrai ki la bandan ki jing kala ki kam ki balan bat ha ki jing dan ki nong Thep kam. Kani ka jing tip ka day ka bala lum na ka Bynta bala penmi da ka shlem tre kam jong u IGP u balong ro u chairman ka Central Recruitment Board Meghalaya. Ka jing penmi ya ka berta ka long ban khot ya ki kenhon ban ya shementa ka jing jit ya ka kenhon ka ban penyat ya ka jing penrung kam Pulit. Ha kani ka jing penrung kam la ithu syai ba ketenat Pulit ka kwa ban pendon kam da ki kor ki bor ki babun rukam khanang ba ka jing penrung kam kan long ka ba khuj ba ka balan ne ki jing bakla ka kenhon ban sha jiet ban penyat ya ka jing penrung kam kan hab ban penbiang ya ka recruitment application software bat kan hab ban but perkheng ya ki kendon khanang ba kan don ka jing khuj ba jing syai ha ka rukam penrung kam nalor kata ka kenhon kan hab ban sandur ya ka jing Thep ya ki kot kisla lingba ki rensan online ban pet bnia ya ki kot kisla bat ban bu ya ki kerteng jong ki nong Thep kam kan hab ru ban penbiang ya ki admit card na ka Bynta ka PET bat written examination la ni trade test shu ya ka jing penrung ya ki nong Thep kam bat ka jing pentik kana makanom dan ka jing bakla haban le da ka biometric identification authentication and registration. Haban pendon kam ru di ki kor ki bor ban thau ya ka renyeng jo ki nong Thep kam. Ban thau ya ka por bagi nong Thep kam ki pendap ya ka jing mare haban pendon kam da ka kor radio frequency identification technology. Ka jing mare kan nong na ka Bynta 1 kilometer na ka Bynta ki shenrang bat kin haban pendap hapo 40 minit bat lai kilometer na ka Bynta ki kenthai bat kin haban pendap hapo khat khandai minit. An hab ban bu ru de ki kor CCTV ha ki santli ki jaka ban penlong ya ka jing penrung kam. Nalor kita ki bela kedo haneng ki don sa ki wei pat ki jing pentre kam de ki kor ki bor ha ka por badan ke jing mare jing tho examen bat ka personal interview.